Hakasi rakhi jongka Catholic Managing Committee Maulai Mawroh CMC ya ka jingdap sanpo snem hakajia lenti ke jongka nadu balaseng kata nadu snem saja kendai spa nyopuai bat lapan menaru baka surok na Mawroh sya Umrynjah kandan no ka kyrteng jongka Mother Teresa bat kumjuru ka jingpli yau mondur basirniang jongka Mother Teresa ha Maulai Mawroh Urlong hakajilang ka bapenlong hapelau ka Salvatorian Society ka badai ka jakapuli ki padar Mawroh yau te mondur basirniang jongka Mother Teresa lawan menpli do meli ka Maulai wa piti sau kami hak jelang ke bapenlong hak apnyo turik nai wing kumjuru ban perbna kyrteng ya kate ka surok Patlawe rengi ban sibenta hakani kicing lanyam ni wan menta kasngi ban kurku yau ni mot jong Mother Teresa bukun balong kadak asen jong ka jengai Kristan jongi tungin phai show try lamba ka ja asylum jong ka Mother Teresa menta ban kerpa de jengar khu jong u halor kalni ka lempung ka bangilum lang menta ha ka ni ka simsi ha ka shnong ka thau par ka pare jongi hi brokawei dong ni duai jar na ka benta ka ni ka jingthmu ni na singnya supor ban duai halaka jong ka bensi Hakani kasil dan langru uparis pris ka Saint Dominic Saviour Church Maulai ba Stelin dekhar Presiden ka CMC Mawroh rang ba snong ba Peter Lamare ba marbo dekhar ki padar ki sister pat gwe giwe haba ajing kren hakate kasngi uba Stelin dekhar ulai khublei kitu ki Kristan banikong bat kinong ilam kumju ki bala prat lenti bat ki bala bait phang ya karai e raidam bat penne pensa e ka balang Katolik hapo kate kasnong Syajar kendai spa nyopuai bat mentau snem ngidap san pos nem tik hak jingai ke jongi kebelawan poi hakane ka snong Maulai Mawroh nak benta kani ngakwa banai kublai ya kitu ki Kristan beningkong bat kinong yalam ki baningkong kum iba bensen kan ibalong inong prat lenti beningkong bat kum juru ya irang ba balang beningkong iba Angelus lingdo nong pure belabam kuai haduar jung belai ibang ijukot iba pren ki bala prat lenti bat bala mai phang ya karai dam ban penroi bat penne ya ke jingai Katolik hapo kane ga sinong hau te umat jubili ngilabu ya ke Mother Teresa bakut beling ibu ya ke dur jong ke Mother Teresa bakut hau te umat kadau kolong badak jing trai sitam jongi MLA bedan buram jongi ilala ban penyok kyrteng ya kane ka surok nadu nang ne nasionong jongi Maulai Mawroh shaduh Umrynjah hak kyrteng jong ka Mother Teresa bakut ya kane ka surok mensua la jutep kum ka VIP run ndrai menta nadu snem ar hajar khat kendai ya kane ka surok la ai kyrteng no ha ka Mother Teresa bakut tena kaliang jong ka simsi ni kwa ban ai kejing kublai ya MLA nak menta kani ka kam ka bakra ka baila le da ka baila ajing mod ya ka sarkar ban bu kyrteng ya kani ka surong da ka ri khoi jong ka balang ka jongi nak menta kani ngakwa ru ban ai kublai kerpang MLA bran buram jongi ibla siap kejing mod kejing perkhat ki jongi ban bu ya utai umat nadu bang empat sedang ya snem jubili haman kapor bang ya kendo ye iju penpau iju ong bai terang ban bu ya mot jong ka Mother Teresa hapo kane ka sinong gejongi dementa kasngi ka Golden Jubilee Celebration Committee ringkat bat kejing rap jong MLA ngilala ban pen Urlong ya kane kejing kwa gejongi nisngau dan bakru hadu kata-kata bangiolat ban bu ya kane ka dur jong kane ka riu khoi hapo ka sinong gejongi kani kan penkan mau yang ikpat jerungai bat kiwe ki pradok prasnam ki prasnong ki pratau jungi ke bejai lenti nang ni ban ken mau ba kejing em jungi hakani ka slapat thai kam dei bangin em tang marwei lane bin kwa ban em sup em ba tangila de marwei hendrai ngi de ban but ya kejing em jong ka Mother Teresa bakut ka balong ka briu ka ba em na ka benta kiwe pat balai ya ke Mother Teresa pen kentang riu khoi namar ha ke jing em ke jongka ar pos nem kala em ke da ke jing em riu nyam ha ke jing kemen
hakajing sngobha hakajing slok ke jongka hendrai hakawai ka sngi katba kadang syong hakarel nak Kolkata sedar jeling nak benta balik doi retreat kala yok sngow ya ka surjung ublai ke baong ya ka bantrai nak benta ki baduk ki batoi ki bapang ki bastam ki khun swet bat ki basha enok beng kumta ke Mother Teresa kala enok ya kajing slok jongka bat kala seng dak koi pat kajing slok kabla ai kyrteng Commissionary of Charity Dailing ba dakane ka seng bakala yo lat bantrai ya ka ai ka bau blai ula kwa ya ka bantrai kala trai nak benta ki baduk ki bakerdu kala yaram ya ki bapang ki bashitam khamtam ya ki ki bapang nak jingpang sanyang lingkut kala ri khun swen kala khot ki basha enok beng kala sumari ki temen ki kro ki baki khun ki kti kim trek syu bandri ya ki Dailing ba kane ke jing trai ya kum kini ki kam babha ya ka baki wei ki kentai bantrai kala yo pediang ru ya ka Nobel Prize haus nem syajar kendai spa nyo pu kendai haba ajing kran kumukong san uba piti sauk mi ulapan pau banadu boloi chop kumamili ula perkhat ke e ka bo unle ban sakan mau bat kalawan ha ka jingmut chung u badai ban ai kyrteng ka surok Mawroh Mawroh hadu Umrynjah da ka Mother Teresa road ulapan pau ru ba ka Mother Teresa kalong kanuk sa babahai ngi banlong kumaka ka basngoren kebayarap kebai ikibodok bat kaperthei barok kawai katip ya kyrteng jongka kalong gay ke baskot nat bari thu ni ko por menta namar kani ke linti ke bangi ongi menta kani ke VIP road ke bangi ong Mawroh sikata kila bedong ke tang ka nakaliang jungi ke tang ki ong ka kyrteng sin pisngo thu kani ke kamdan kyrteng kamdan ke kyrteng VIP nata kadau ke sim ya ka kabu jungi ya kebangin ai kyrteng ha kasin Mother Teresa road kublai bune ke CMC jong mulai Mawroh beda kerpu na menta joki san post nem reality ha kajing syakri jong pi jong blai bat kumom ne na kalyang bastiden bat kum ju na kalyang jong ki bakren ringkat di father ateles ringkat badi ba Peter ngisongu ya gitu ge ba dong kindong seng ya ka balang sdong hang ni hapo jong ka balang di CMC mulai Mawroh san post nem San post nem haka julong beriu jungi kalong gila samla bha san post nem kalong mecha bha gila rangba bha ka jimut ka jiperkhat ban ngisgo kalong ba ka CMC mulai Mawroh kala rangba bha haka ba syakri yo blai menena kaliangi paris abai kan spangge ka digesingi dong ga sokemen bang ni hapo hang ni po mulai Mawroh gidon kalong kindong elam ke leadership quality is already here in your CMC mulai Mawroh gidon kindong elam kita ka mensim ikani ka mensim gidon kam ka mensim ya ka ba ngin syakri na ka banta imlang salang bat na ka banta jong ka snong thau bat na banta jong ka jelahi bro kawai breno kerku nam tak CMC ya ka jitre stam bujong pi tadu ki rangba ki long keme ki samla sibun ki program bana ka liang pi ka pengkre des ke mo blay do rakat na ka banta jong pi ban ngis ko blay se kerku kerpang na ka banta KK ko people create na kabanta jong kiway. I have also to meet with the late Bishop Dominic Jala. I took a permission from him one day when I meeting with the Bishop late Dominic Jala when we have for the procession there at Mawroh. I met him. I told him what is possible because I have intention of renaming the road from Mawroh in the name of Mother Teresa. I remember the time that Bishop, he told me that you can go ahead without any problem or hesitant from his side. That's why I go ahead with his blessing. But we are very fortunate that in the year 2019, like the previous speaker said, that the government have notified the road from Mawroh to Umrynjah in the name of Saint Mother Teresa. The glory we give the Lord Jesus because it is not in my hand or in the hand of anybody. I'm sure that the Holy Spirit, they have already spoke to the heart of the chief minister, and those ministers, they have already been agreed my proposal that this road will be named in the name of the Saint Mother Teresa.